Ba ki jingïalang bad kiwei pat ki rukom kiba pher kiba pher. Te ngi la sngewdei kum ki nongïalam jong ka party ba ngin shim ïa kane ka sienjam ban leit ai khublei ïa ki paidbah nongkyrshan da kaba ngi sdang ha ki district headquarter. Ngi la dep katto katne tylli ki jingïalang bad mynta ngi poi hangne hapoh Nongstoiñ. Te ngi kwah ban ong khublei shibun eh ïa ki paidbah jong ka Nongstoiñ constituency, ki paidbah jong ka Rambrai, ki paidbah jong ka Mawshynrut constituency, kiba la ai ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Ka Nongstoiñ ka la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ bha. Ngi la ïoh haduh 21,984 ka vote. Bad haba ngi kheiñ lang ïa baroh ka vote kaba ïaleh pyrshah ïa ngi, kynthup ïa u NOTA, ngi dang tam sa 12,589 vote. Ngim don MLA, ngim don MDC. Hynrei kane ka dei ka bor jong u paidbah. Haba u paidbah u la sngewthuh ïa ka lynti, u ai ïa ka jubab kaba shai lyngba kane ka election MP kaba dang shu dep. Hooid, haba ngi leit ban pyrta kylleng kylleng ka ri kaba ïeit eh ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa ka jingdonkam ban wanrah ïa kata ka jingkylla, da kaba ngi sdang nyngkong ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah, ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. O, bun kiwei ki party ki ïa peit poh lehse bad ki ong ap ba la dei ka por ynda ki la mih ma ngi. Hynrei jia aiu, ynda dep ka election MP, ka Voice of the People Party ka la tam haduh 3,71,000 tam ei ei ha kane ka election. Kane ka dei ka bor ka jong u paidbah. Kane ka dei ka jingsngewthuh ka jong u paidbah. Ngi ngim don ei ei ban ai kylleng ïa u paidbah. Uba long u kynrad u jong ngi. Ngi don tang kane ban ong khublei shibun eh ïa kane ka jingkyrshan. Hynrei kumba la kren na ka por sha ka por, kane ka long tang ka jingsdang na ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad phi lah ban ïohi lyngba ki lad pathai khubor ha ki rynsan social media ba kiwei kiwei ki seng saiñ pyrthei ki la kulmar khlieh ha kine ki sngi kiba mynta. Balei ki kulmar jingmut jingpyrkhat? Namar ba ki lyngngoh kumno u Prah u tam haduh katto. Ki ong ngi la sngewthuh hi ba une u Prah un sa jop, tangba ngim khmih lynti ba un da tam kput haduh katto katto. Dei namar kata ka daw ngi sngew ban ainguh ïa U Blei. Namar ba kata ka jingtrei shitom, ka jingïaid lynti, ka jingpynsngewthuh ka jong ngi ki paidbah ka la rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Bad ki paidbah ki la shim ïa kane ka sienjam ban ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ha kane ka election MP kaba dang shu dep. Kumba nga la ong, kine kiwei ki seng mynta ki la pyrkhat kumno pat ban leh. O, ki sdang ban pyrkhat pat da kiei ki lad, kiei ki lynti, kumno ba ngi ngin pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Haba ngi kum ka party ngi la shim ïa ka rai ba ngin shong pdeng hangtei hapoh Parliament, ba ngin ym kyrshan ïa ka NDA, lane ngin ym ïasoh bad ka India Bloc lane kata ka India Alliance. O, ki la sdang ban mih ki jingkynthoh. Wat kiwei kiwei ki seng saiñ pyrthei ha kane ka jylla ka jong ngi ki la mareh pynstet ban kynthoh wut wut ïa kata ka rai ka jong ngi kaba ngi la rai. Khnang ba u paidbah un babe balei, balei ïa la kum jied bakla. Shish, nga la bakla, un leh aïu shisha uta u Bah Ricky, uta u MP jong ka VPP marwei. La sdang bor bah kat haduh don kiba la pyrshang ban pynsaphriang ha ki social media ba ki la don kita ki nongkyrshan kiba radbah jong u Prah, kiba la babe ba ki kyrshan ïa u Prah. Ba don kiba la pynmih da ka dur jong uwei na ki nongkyrshan ban pyni ba u la thang ïa kata ka dur jong u Prah namar ba u la babe. Hynrei tang hapoh ar sngi une u rangbah u la pynmih kot khubor, bad mynta ka khubor ka la phriang, wat da lei lei ngan ym sheh kylla ïa ka VPP bad ngan ym ïeh ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Kine ki dei kiei kiei kiba ngi donkam ko ki paidbah ban pynsngew ïa phi ki paidbah ban don, yn dang bun nangne shakhmat ki ban pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, ban pynbabi ïa u paidbah uba la ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Namar lada kim lah ban leh kumta, ka jingïaid lynti ka jong ki ha ka politics ka la kut. Namar mynta ka la dei ka pali bad ka aïom ka jong u prah ba un sdang ban synshar ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi da kata ka jingsynshar kaba khuid kaba suba. Ko ki paidbah, ngi wan namar kata ka daw ban ai khublei ïa phi bad ha kajuh ka por ban kyntu ïa phi ki paidbah ba phin long kiba skhem jingmut, ba phin long ki paidbah kiba stad bad kiba sian, ba phin ym liat ha kine ki jingpynthame. O ki la mih ki jingkynthoh, ki jingsdang ban kynthoh ha kine ki sngi. Nga la dep ban kren ha Mairang ha kane ka sngi Saitjaiñ kaba la dep. Ba uta u heh jong kata ka seng Congress, u leader, uta u CLP leader jong ka seng Congress, u la pyrshang ban kynthoh ïa ka VPP. Ban ong ba kita kiba pyrshah District Council kumno mynta pat ki pynkhreh ban ïaleh ïa ka MDC election. O ki paidbah, ki la ong ba kata ka jingdawa ka jong ngi ïa ka article kaba 371 ka dei namar ban pynduh noh ïa ka District Council. Kam pat shym la don wat tang kawei ka sien ruh ba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party lane na ka liang ka jong nga ba ngin kren na u paidbah ba ngin pynduh noh ïa ka District Council. Hynrei ngi ong ngi donkam ïa ki aiñ kiba khlaiñ. Namar ngi sngewthuh ba ngi dang duna ki aiñ kiban ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India. Bad dei namar kata nga la kylli ïa kita kiba ju ïalap ïa kata ka bor jong ka District Council ban pynthame ïa u paidbah. Nga la kylli balei kein, balei kein haba wan kata ka jingkhang bom dieng, shano ka jah kata ka District Council ban ïada ïa u paidbah ban pyllait na kata ka jingkhang dieng. Haba ka wan ka jingkhang thiah dewïong, shano jah kata ka bor jong ka District Council ban pyllait ïa u paidbah na kata ka jingkhang thiah dewïong. Haba ka wan kata ka jingkhang thiah maw thiah shyiap, hangno kata ka bor jong ka District Council kaba la pyllait ïa ki paidbah na kata ka jingshah khang thiah maw thiah shyiap. Ym don bor District Council, ym don bor sorkar jylla kiba lah ban pyllait ïa u paidbah na kine ki jingshah khang kiba ktah ïa ka kamai ka kajih ka jong ki briew ka jong ngi kylleng kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi sngewthuh kum ki nongïalam ba ngi dawa ïa kane ka Article 371 kaba dei ka aiñ kaban ïada ïa ka jingtuklar jong ki aiñ jong ka sorkar India hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Ko ki paidbah, ka long kaba donkam. Mynta nga tip kine kiwei ki seng ki la pynkhreh ïa ki mat ba kin leit sha ka election MDC. Ki ong ngin thiar ïa ka VPP halor lai tylli ki mat. Ba kata ka dei ka jingpynkhreh ba kin leit sha u paidbah. Kawei ka mat ki ong ngin thiar ïa ka AIJAKPA. Kata ka dei kawei ka mat kaba ki kwah, ki ong ngin thiar ïa kane. Ngin ym ailad, ngin leit sha u paidbah bad ngin thiar ruh ïa kata ka Article 371 namar kaba thmu ban pynduh District Council noh. Nga tharai u paidbah u la ïohsngew phi ïa kata. Kam dei shuh ka mat kaba thymmai lane ka jingbakla jong ka VPP ba ngi bakla ha kine ki khyndiat bnai hadien ba la jied ïa ngi kum ki MLA lane la jied ïa ngi, la jied MP na ka party ka jong ngi. Nangta ki ong kawei ruh ngin kren ïa kato ka jaka jong ka District Council hapoh Mawkyrwat. Haduh mynta ngim pat lah ban, ka District Council kam pat lah ban kam trai. Nga sngewsarong naduh ba nga ïaleh election la bun tylli, jait shi jait kpa, Article 371, mynta mih thymmai sa kata ka jaka hapoh Mawkyrwat. Haba phim lah ban kam trai ïa kata ka jaka ha Mawkyrwat, phin wan ïathuh ïa u paidbah. U paidbah u dei ban kylli balei phim lah ban kam trai ïa kata ka jaka. Phi la dep ai advance. Phi mut tang ba ai advance, ïathuh noh uwei u trai jaka ban pyndep ïa ka bai jaka hato phi phin ïa treh ban ïa thaw noh. O ki paidbah, nga sngew lyngngoh. Kim don shuh da kiwei pat ki mat ba kin sei sha u paidbah. Lait na kata ka jaitbynriew, lait na kata ka Article 371, bad lait na kata ka jaka hapoh Mawkyrwat. Ha ka por ba nga long CEM hapoh District Council, hadien ba nga tip ba ka don kawei ka jaka kaba biang bha ha Ïew Mawkyrwat, ha kaba ki nongïalam mynshuwa ki la pyrshang ban thied ïa kata ka jaka na bynta ka bit ka biang jong u paidbah, nga la sngewdei ban pynstet, ban phah peit ïa kata ka jaka bad ban ai jingbit, ban ai ka jingmynjur ba ngin thied haba ngi pyrkhat ïa ka bit ka biang jong u paidbah, ban buh ïa ka office tnat treikam jong ka District Council hapoh Mawkyrwat. Bad hadien kata nga la resign noh kum u CEM hapoh District Council, nga la hap ban resign noh namar kito ki kyndrum ki kyndram kiba bun kiba mih. Bad ha kaba ki la dep ban ïashim, la dep ban ai kata ka advance kumba la pynpaw da uto u trai jaka. Hynrei balei ym dei ka District Council lane kita ki MDC ban kylli na u Bah Ardent, dei u Bah Ardent bad ma ngi ban kylli ka District Council, balei haduh mynta phim pat lah ban kam trai ïa kata ka jaka? Balei haduh mynta phim pat lah ban siew dep ïa ka pisa kaba la ïakut? Phi khmih lynti ba u trai jaka un ïathoh noh ïa kata ka khyndew ka shap khlem siew dep, kam long kaba lah ban mutdur la ka long ha kano kano ka rukom ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, kaei kaba ngi kwah ban ong, kane ka long ka jingsdang ka jingïaid lynti ka jong ngi. O ngi sngewtynnat namar kat shaba ngi leit, kat shaba ngi phai, ngi la ïoh shisha ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ na ki paidbah ha kane ka election MP kaba dang shu dep. Kat shaba ngi ïaid, kat shaba ngi leit, ka jingtam ka jong ka Voice of the People Party mynne ka long shisha ka jingtam kaba don burom. Kane ka dei ka dawa kaba mih namar ba ki paidbah ki shahshkor ïa ka jingwer, ïa ka jingkhot ka jong ngi kum ki nongïalam sha kata ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngi la khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ba la ka jaitbynriew ka la ïatylli, ba la ka ïoh ïa ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, hangta kan sdang ka jingkyrmen na ka bynta ki longdien ki mandien ka jong ngi. O ka long kaba sngewtynnat shisha u paidbah ha kylleng ka ri. Phai shapoh Jaintia Hills, ngi tam lut ha baroh kita ki constituency kiba don hangtei hapoh Jaintia Hills. Phi la i shuwa election kumno ba kita ki minister, ki MLA napoh Jaintia Hills ki ong ki sei peit la poi u Prah. Da poi kita ka election katno uta u Prah u lah ban ïoh. Bad mynta sha ïong ngan kumno une u Prah. Don kiba ong khlem nongtrei un ïoh shano. Bad nga la jubab ha kine ki por, ngin sa pynkai u paidbah un sa pynlyngngoh khlem nongtrei, un pynjop don burom. Bad shisha ngi la jop don burom. O ki paidbah, ngi sngewtynnat ha kane ka lynti kaba ngi la ïaid na ka bynta ka MP election. Hynrei kum ki nongïalam ngi sngewthuh ba ngi donkam ban jop ïa ka election kawei hadien kawei pat. Ngi donkam ban jop ïa ka MDC election, ngi donkam ban jop ïa ka MLA election haduh ba ngin lah ban synshar ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Mynta te ym dei ba ngi koh, mynta ym dei ba ngi shu mutdur ban ong ka bniap hati dang sha khlaw, ngi leit kut dur ruh em. Namar balei? Ha kane ka election MLA kaba la dep, na ki 36 tylli ki constituency ngi la jop ha ki 32 tylli ki constituency, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Na ki 36 tylli ngi la jop 32. Lada kan jin la dei ka MLA election ngi la synshar marwei ïa kane ka jylla ka jong ngi, ko ki paidbah. Dei namar kata ngi kwah ban pynpaw ha khmat jong phi, ngi kwah ban pynsngew ha khmat jong phi ba kata ka por kaba ngin synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi marwei kum ka Voice of the People Party kam jngai shuh na ngi, ko ki paidbah ba ïeit. Kam jngai shuh, namar kata ngi donkam ban pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi. Ngi donkam ban pynshai shuh shuh kumno ba phin ym shah ïalam bakla. Hooid, mynta kane ka MDC election kan wan. Bad kumba ka long mynta la bun ngut kiba wan pan tiket na ka party ka jong ngi ba kin ïakhun ïa ka MDC election. Ha kawei kawei ka constituency ym duna ïa ka hynñiew phra ngut kiba wan pan tiket. Haba kut te ngi hap ai tang uwei hi. Ngim lah ban ai hynñiew phra ngut. Te kaei kaba ngi kwah ban ong ïa phi ki paidbah. Dei u paidbah jong ka Nongstoiñ constituency, dei u paidbah jong ka Rambrai constituency, dei u paidbah jong ka Mawshynrut constituency, bad jong baroh kine ki constituency kiba dei ban ïaleh ïa ka MDC, ki ban sneng, ki ban hikai, ki ban kyntu ïa ki candidate, ban ong ïa kita ki candidate, peit mo, phi la pan tiket na ka party. Tang kawei kaba ma ngi u paidbah ngi kwah ban kyntu ïa phi ka long, lada ïoh mano mano ruh, kynmaw ban burom ïa ka rai jong ka party. Ngim kwah ban thaw kynhun. Ngim kwah ban thaw kynhun, ko ki paidbah. Ko ki paidbah kiar na kaba thaw kynhun. Hynrei long ma phi kita ki nongkyntu ïa kita ki candidate kiba apply tiket ba kin burom ïa ka rai jong ka party. Khnang ba kata ka jingïaid lynti jong ka party kan long kaba skhem nangne shakhmat, kaba khlaiñ. Ym dei ban long da kumwei pat. Ka long kaba sngewtynnat. Phi la i ka jingpharia constituency ha kine ki sngi, ka jingpynbeit ïa kine ki constituency MDC. Kane ka dei tang ka daw kaba shu ai. Hynrei ka daw ba ka long ba ki la sngewthuh hadien ba u Prah u la jop, bad hadien ba u Prah u la trei hapoh assembly, u la mih sha surok, ki paidbah jong ka ri ki la phai khmat sha ka Voice of the People Party. Ban shu ïaleh election MDC noh, o kim sngew long, ai taw noh ban pynjlan ïa ka MDC election da kaba ai daw ba donkam ban pynbeit ïa ki constituency. Hynrei phi la i kine ki sngi kumno ka jingpynbeit ïa ki constituency. Ka jingpynbeit ïa ki constituency ha ki constituency MDC ka dei tang kumno ban pyrkhat ba ngan dang jop biang ha kane ka election MDC kaban wan, kam dei nangta ka bit ka biang jong u paidbah. Bad ha Jaintia Hills la ïathuh da ki nongïalam ka jong ngi ba ka jingphiah ïa ki constituency la long kumba phiah tukri tukra ban bret kylleng kylleng ïa kine ki paidbah. Hynrei tang kawei kaba sngewtynnat ka long ba u paidbah Prah hi u ong, bret ïa ngi shano shano, ngi neh beit u Prah. Dei ne ym dei ne? Rah ïa u paidbah Nongstoiñ, rah ïa ka shnong Nongstoiñ sha Rambrai ruh un neh hi u Prah. Wan rah ïa ka Rambrai sha Nongstoiñ un neh hi u Prah. Kata ka dei kaba sngewtynnat ba kine ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki skhem triang ka jingmut bad ngi la pynsngew ïa ki para ki jong ngi shatei sha Jaintia Hills. Kam lei lei, kan da wan kane ka election, ai kin phiah tukri tukra. Hynrei ynda ka wan ma ngi ka bor ngin sa pynbeit biang kumba ka dei ban long na bynta ka bit ka biang ka jong u paidbah. Kine ki lad ki lynti namar kata ka daw ban pynkulmar jingmut ïa u paidbah, ban pyntieng koh tympan ïa u paidbah ba u paidbah un tieng. Hynrei ngan ong ïa phi kum ki paidbah ngim dei da lei lei ruh em ban tieng. O ki don kiba la sdang ban pyntieng ha kine ki sngi, da leit wad, ym treh ban ïakynduh, khie leit wad ïa kita ki MLA Prah, da leit phah sign kot, khie leit phah sign ïa kita ki MLA Prah, katba leit donkam, khie leit sha u Prah. O ka don kawei ka MLA kaba dei ruh ka myntri, haba leit pan jingïarap ki briew, ong khie leit sha u Prah seh. Leit na uto u MP Prah u ïoh 25 klur te shi snem. Ki la kren kulmar. Kata baroh ka dei tang ka jingpyrshang ban pyntieng koh tympan bad ban ïalam bakla ïa u paidbah. Hynrei ngi kyntu ïa phi ko ki paidbah bieit. Ïaineh to ngin shah shitom lada ka dei ngi ban shah shitom. Namar ngi sngewthuh ba ka jingthmu hi jong ka sorkar MDA ka long ban khñiot ïa ka VPP, ban khñiot ïa kine ki constituency ba la mihkhmat da ka VPP, bad ban khñiot mynta ïa une u paidbah Prah. Hynrei nga sngew katno phi lah ban khñiot, katno snem? Mynta 24, la ïaid shiteng snem la tam mo. La shiteng snem. 25, 26, 27, 28 ka election, sa tang lai snem, lai snem da shah khñiot ngin ïa shah shitom phi. Dei ne ym dei ne? Ngin ïa shah shitom, ai ngin ïa khñiot katno, kat haduh mano bym pat jah mynsiem te mynne lei katba dang im. Ai ki khñiot. Kata ka dei ka jingthmu ka jong ki. Ko ki paidbah, dei namar kata ngi kwah ban pynsngewthuh ba ngin long ki paidbah kiba shah shitom. Ngin ap ïa kata ka por ba kan poi. Ngin ap ïa kata ka snem 2028 ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Bad kumba nga ong, ngin bat skhem ïa kita ki 32 tylli ki constituency kiba ngi la jop ha kane ka MP election, bad kin don ruh ki constituency kiba ngin jop ha ka MLA. Ynda ngi la ïaleh namar balei ngi la rem tang khyndiat vote ha kane ka MP election. Ngi la rem tang kumba 800 tam hangtei hapoh East Shillong. O ngi peit ka East Shillong kan dei ka constituency kaba ngin ym artatien ban jop ha u snem 28 ha ka MLA election. Nongpoh ngi rem tang khyndiat. Namar balei ki dei ki jaka kiba shong khreh bad kiwei pat ki jaitbynriew kiba nang artatien ïa ka Voice of the People Party. Hynrei kumba nga ong mynta, kam dei ba nga wan ban koh hangne hapoh Ïew Nongstoiñ. Hynrei don shibun kiwei pat ki nongshong shnong kane ka jylla ki bym dei na ka jaitbynriew ka jong ngi, kiba la wan ban ïakynduh bad kiba la pynsngew ba em ha kane ka kynti kaban wan ngin ailad noh ïa ka Voice of the People Party ba kan synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. O ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi don ka jingsngewskhem, ngi don ka jingkyrmen ba u snem 28 ka Voice of the People Party kan jop ha baroh ki 36 tylli ki constituency ha kane ka jylla bad ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad lada ka long kumta ko ki paidbah, ka jingkyrmen bad kaei ka thong kaba ngi buh kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngin lah ban pynurlong, ngin lah ban pyntreikam, namar ngin ïoh ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar ko ki paidbah. Dei namar kata ngi kwah ban leit sha ki paidbah ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa kaei ka kamram ka jong u MP. Kynmaw, ka kamram jong u MP ka dei ban leit ban ïasaid hangtei hapoh Parliament. O ngi da sngew sarong kum ka party, kum ka jaitbynriew ba une u MP u jong ngi u la rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew hangtei ka Nongstoiñ constituency. Ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongstoiñ, jong ka Rambrai, jong ka Mawshynrut, ki la don bynta ban rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Da kaba phi la shim bynta, phi la ai ka jingkyrshan, ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong phi ïa ka Voice of the People Party ha kane ka election kaba la dep. Bad kum ki nongïalam, mynta ngi hap ban ïakynduh ïa kiwei pat ki nongïalam na kiwei pat ki jylla kiba kwah ban tip ïa ka lynti ïaid ka jong ngi. Namar ka lynti ïaid jong ka Voice of the People Party ka kham pher bad ka da pher tam na kiwei pat ki seng saiñ pyrthei ha kane ka ri India. Bad bun ki la lyngngoh kumno ba ka Voice of the People Party ka la jop ïa ka election khlem pyndonkam pisa bad khlem pynlut pisa. Dei u paidbah uba kyrshan da lade ïa lade. O ngi dei phuh khana sarong ba u paidbah jong ngi hangtei, ki paidbah Khasi, haba ki kyrshan ïa ngi, haba ki wan sha ki jingïalang, da ki wan sha ki jingïalang kiba jngai, ki song ja hi, ka bai kali ki lut hi na lade. O kiti ki nongïalam jong kiwei pat ki jylla ki shu ang lyngngoh ïa ngi. La kumba ngi shu pynheh ïa kaei ka jinglong. Hynrei ynda ngi la kren ki ong ba pleng haduh katta mo kita ki paidbah Khasi ki stad ban jied nongmihkhmat. Kata ka dei ka lynti kaba beit tam na ki lynti baroh. Namar uno uno u MLA lane u MDC lane u MP uba shah jied ha kata ka rukom un hap ban ai ka jingshakri kaba khuid, kaba hok, kaba suba ïa ki paidbah. Ko ki paidbah shisha, ngi la pyni nuksa kaba bha tam ïa ka ri India hi baroh kawei lyngba ka Voice of the People Party. To ngin ïeng skhem namar kata ha kane ka nongrim kaba ngi kum ki nongïalam ngi la hikai ïa phi ki paidbah bad ngi nang ïa pynkhlaiñ ïa ka jingpynsngewthuh nangne shakhmat ïa ki paidbah nongshong shnong ha ki dong ki thaiñ ki jong ngi bad ngin ïa kynmaw ruh ha ka jingduwai ba ngin ïa ïasaid bad U Blei kat haduh shisha ba ngin ïa i ïa kata ka sngi kaba ka Voice of the People Party kan synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi bad ruh ba ngin lah ban pynkhuid ïa kata ka bamsap kaba long kata ka thong ka jong ngi kaba ngi ïa la pynbna ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ka thma pyrshah ïa ka jingduk bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah, ka jingwan ka jong ngi namar kata hangne hapoh Nongstoiñ kaba dei ka headquarter jong ka district, jong ka West Khasi Hills District, da kaba ngi wan ban Ai khublei ïa phi lyngba jong phi ïa kiwei pat kiba ngin ym lah ban ïakynduh marmet bad markhmat. Namar kam long ba suk ïa ngi ba ngin leit man la kawei pa kawei ka shnong, hynrei ngi leit jied ïa ki jaka ïew, ki jaka pdeng ban ai khublei ïa ki paidbah, ban pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh ka jong ngi ïa ki paidbah kiba ïeit eh ka jong ngi. Ko ki paidbah, ngi don ka jingngeit kaba skhem, ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba ngin ïohi shisha ïa kata ka lawei kaba phyrnai na bynta ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Te kum ka party ngi kitbok ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka West Khasi Hills. Ngi kitbok ïa phi ki paidbah kiba don ki kam kiba pher bapher, la ka long la ka khaïi pateng, la ka long la ka kam kamai kali, la ka long la kano kano ka bynta, ba phin ïa kiew irat, ba phin ïa ïoh ruh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Bad U Blei uba ngi shakri un ym ïehnoh lada u ïohi shisha ba kata ka dohnud ka jong ngi ka long kaba beit ha khmat jong u, ba ngin ai kata ka jingshakri kaba janai ïa ki paidbah nongshong shnong ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ka jingwan ka jong ngi namar kata ka long ban ai khublei ïa phi ki paidbah bad ban kyntu ruh ïa phi ki paidbah ba phin long kiba stad kiba sian bad ba phin ym shah ïalam bakla ha kane ka jingïaid lynti ha ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka Voice of the People Party. Khnang ba kata ka jingïaid lynti ka jong ngi kan ym long tang shiteng lynti, hynrei kan long ka jingïaid lynti kaba ngin da poi haduh ka thong, ba ngin da ïoh ïa kata ka bor ban synshar ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, pynsngewlem ïa ki nongkyrshan ki jong ngi kiba don sha ki shnong ki thaw ki jong phi ba ka Voice of the People Party, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki la wan ha kane ka sngi kaba mynta ban ai khublei lang ïa phi wat ki bym poi sha ka jingïalang da ka mynsiem kaba sngewnguh ïa ka jingkyrshan kaba radbah ka jong phi. Ba ngi khmih lynti ba kiwei kiwei ruh ki bym pat lah ban kyrshan ngi kin ai lem ïa ka kti kamon ka kti kadiang. Namar ngi khot sha ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngi khot ban wanrah ïa ka jinglong kawei jong ka jaitbynriew. Ngi khot ban ïarap dyngkhong ïa ka bamsap, ban rat ïa ka jingduk, ban rat ïa kita ki kam leh shiliang khmat bad ki kam leh bor baroh na kane ka jylla ka jong ngi. Te nga kyntu namar kata ka daw to ngin buh noh ïa katu ka rukom pyrkhat shimet ka jong ngi shadien. Ngin bret noh ïa ka rukom pyrkhat shimet ka jong ngi, hynrei ngin wanrah ïa ka jingpyrkhat na ka bynta ka imlang ka sahlang ka bitlang ïa ngi kum ka shnong ka thaw, ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Nga ong ïa phi, shuwa ban ngan shong, nga shu kwah ban ïathuh bad ban pynkynmaw ïa kaei kaba nga la kren ha kiwei ki jingïalang. Ba kata ka long ba ki paidbah kiba kynduh ïa ngi ki riew rangbah ki ong Bah Ardent, dei sa tang ha ka Voice of the People Party ba ngi lah ban shaniah mynta. Dei sa tang ha ka Voice of the People Party ba ngi lah ban shaniah. Te lada ka VPP ruh ka shet kylla ïa ngi, la kut. Bad na ka liang ka jong nga ngan thang noh wat ïa ka EPIC ruh. Kam don jingmut shuh ba ngan leit thep vote nangne shakhmat. Kaei ka jubab kaba nga la ai ïa uto u rangbah bad kita ki briew ba ngi kynduh? Nga ong ka long tang kane. Na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam, ngi ïohi tang kane, ba lada u paidbah u bakla hangne ka kynti, kata ruh ka la kut ïa ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw, duwai na bynta jong ngi ba U Blei un bat skhem ïa ngi. Ngi ruh ngin duwai na bynta u paidbah ba u paidbah un ym bakla ha ka rukom pyrkhat. U paidbah u donkam ban ai ka jingkyrshan ïa ngi haduh ba ngin ïoh ban kurup ïa ka bor synshar, ban ai ruh ka jingkyrshan ïa ngi ha ki jingduwai. Bad ngi ngi kular skhem kumba ngi la ju kren ha ki jingïalang, da lei lei ngin ym shet shibor ïa u paidbah. Nga la ïaid ha ka lynti kaba eh kum ki paidbah ba ïeit jong nga. Naduh ba nga mih sha ka kam shakri paidbah, nga la mad shibun ki jingtynjuh ha ka jingïaid lynti. Hynrei nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba u dang bat skhem haduh mynta. Bad nga ngeit ngin lah ban ïeng skhem haduh kaba kut, ba ngin da lah shisha ban pynïoh ha ki longdien ki mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ, ïa ka ri kaba riewspah, bad ba kiwei kiba wan sha kane ka ri ka jong ngi kin peit ïap ri, bad ruh ba ngin ïada ïa kane ka ri ka jong ngi na ka jingwan rung kyrthep lane na kano kano ka jingpyrshang ban knieh noh ïa ka jinglong trai ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba wan ha kane ka por, ngin mih na kane ka jaka, ngin mih da ka jingkut jingmut ban pynthymmai biang ïa ka jingkut jingmut jong ngi, ban pynskhem biang ïa ka jingkut jingmut ka jong ngi. Ngi ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingkut jingmut jong ngi ba ngin nang ai ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Te ha kane ka por kaba mynta, kum ka dak jong kata ka jingkut jingmut jong ngi paidbah, ba ngin nang ai ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party, ba ngin nang ïatrei shitom haduh ba ka Voice of the People Party kan da lah ban ïoh ïa ka bor synshar, ban pynskhem ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Nga ïawer ïa phi ki paidbah kiba nang ïa por ryngkat bad ngi, to ngin ïeng lang kum ka dak jong ka jingkut jingmut bad ka jingpynthymmai biang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. To ngin ïeng lang bad ngin wan lang kham hangne hajan, kito kiba ïeng kham jato, ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap ka jong ka party kaba long u prah, kaba long ka jingpynskhem biang sa shisien ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Ïoh lehse don kito ki bym pat lah ban kyrshan prah ha kane ka MP election, ha kane ka sngi kaba mynta kin shim ïa ka rai rangbah ban ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ban ïa pyrta prah lang kum ka dak ba nga ruh nga la kut jingmut nangne shakhmat ba ngin ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ngin ïa wan kham shane shakhmat, ngin ïa wan kham shane shakhmat, ngin ïa pyrta lang. Kitai kiba don shatai ruh ale kin ïa wan lang, kitai kiba don shatai ale ngin ïa pyrta lang, kitai kiba don shatai ale ngin ïa pyrta lang ha kane ka por ban pyni shisha ba ngin dang pynskhem ïa kata ka jingkyrshan ka jong ngi ïa ka Voice of the People Party nangne shakhmat. Yn ym don shuh mano mano ba lah ban pynkhih jingmut ïa ngi nangne shakhmat ba ngin ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Te ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam ha kane ka por, lai sien ïa ka shap jong ka party kaba long u prah. Ha